Menta kasih hat majai unong thok kubor ulayar shagishnong kaput hakathan malangkuna hakabalasnran lang dekid khot ka executive dorbar jongga hima nonglang sirdership hakate ga jingle iya kendu iya kenong sensyar bat kirang ba shnong jongki khat art ligi shnong layo ban ya kren bat ki hakabana du kenong sencha shnong hadu ki pajba ki penpa bagi kwa bandon be haka megalia nakaliang jong uba borbor yang tem uweni gid khot jong ka executive dorbar uloong ba kahima nonglang kadon ye ki kot kisla bat kamap ka babyang ban pen i ba uput usam jong kahima nonglang ude nadu kawa brahmaputra henry kahima kam kwa ashu bandawa ya uput usam katkum katei kamap henry kala kloy ban menjur be ya ka e ka blapan be ta ka sarkar asam bat ka sarkar megalia tungin ya singap ye ka jingkren jong uti khot ka executive dorbar jong kahima nakaliang jongi ka hima nga represent nagbanta ka executive dorbar jong ka hima nonglang barkoi ngia don lang hangni barki snong nadu ka snong borsrum ka snong garojan nang ta ka snong damrang nang ta ka snong balsrek ngia wan pensisa menta aya ka jing don jong kini ki breu ka jing kwa jong kini ki breu te kabas ngutanat kalong ba nakaliang jong kiningi osngo na kajingkren jong kirang ba sinong baro ba kia don kawai ka jingmut kata kalong ba kin don sa megalaya te ngan ya tho ya kajing sisa ha kajing sisa akat kum ka sketch map jong ka himanong lang ha kajing sisa ka hima ka jongi ka megalaya ka jongi ka don uput usam na du wa brahmaputra tenrai ahakani ka snam kadon kani ka jinge pen baik port jong ki art ligi state te ngasngongo ya ki arngut ki chief minister jong ka asam bat megalaya hanrai ngim kam chu nadu napo brahmaputra hanrai ngi susim ya kini ki port ki badon ki para jaj para skir ki jongi ki badai ki jaj benriu garo haba ngi osngo ke jing ong jong ki haba kidon cha asam kim yo kim yo jingerap na ka sarkar asam kumta nakaliang jongi ki himar ngidon ki jing sisa ki kot kisla ba kini ki shnong ki badon nadu na malangkona kabadon ka shnong malang jaipur nang ta ka shnong huwapara salbari ka borsum terter kaya chikani ka shnong garojan nang ta ka shnong damrang ka shnong balsrek nang ta hadu tharabari yakendo bat ka bat upur usam jong kanot garhil kumta halor kini ki banta ki bangi don manta angi pensisa ba kini ki shnong menta ki don ka jing smobha banlai shaka state megalaya tenga ai khublai ya ka jing ya simbanta jong kini ki artli ki sarkar ban banbai ban ya upur usam ban ngits kham ba kini ki jing thmu jing kwa jing pajba kin pen urlong lengba kini ki jing penbai ki jing thmu jong kini ki sarkar tenga ai khublai ya ka sarkar baro artli kabayalam da NPP nang ne megalaya bat kabayalam da ka BJP nang tina asam ngits kham ba kini ki jing thmu jong ki kan penhun ingi ki pajba kan penhun ki hima ki rakyat bat khamtam ya ki nong sinsar hakisnong ki thau khublai sibon